Publish bun probi ki baju kersian naga por ya kan adventure vlog tan dengan aku beli kumju ip ki paiba ki baju page ki video ki banga ju pelak ya kan channel but lada pim pat subscribe to kersian lem nang ba ini channel kan nang yo shibur ki subscriber but nganang laru bandang penmi ki video ki ban penmentoy ip ki nong page but kaban penso tanat ru ip ki nong page ki nong kersian jonga te hagane ke video menta ngadon bani thu ip ki page ba man pen pawi ke jong gusur halor kane ka public meeting ka bala penlong da u suspended sodar jogara nyosken uba sukher nongrum kaba alor bala suspend yu da ka hima kha da ka bor jing hima ka khairim smith ndrai ula kentai umpedang ye jing suspend jongki ula wat be ki lat glinti ban trai ya ka kam bat umburam iru ya ka jing suspend ki jongki te kene ka public meeting ke balo ula penlongru ula pan permission na SDO jongka civil subdivision penusla hakane ka dur ngayo i sanpho tam kinong wan chikene ke meeting but kene ke public meeting kabala khot lai wer na nyot ligisnong kebedan hapo jonggaraj nyosken kiba kisnong kamdei ksu kisnong kaberit boni kisnong belahe te ki paiba lado kumnuru kiladon daki kano hajar su te henry ngau thamula ngau samut bani i ba kita paiba kidon tang kumto kasuki bon ke bathli te bat kene baro kapan i ya kajing bom sini isu jong ki paiba yu kham tam lele ki babon ki balatip kajing long jong u kajing le don bor kajing u kajing sansia don bor jong u kajing ro yu ro jong u ya ko hok jeng paiba na kata kadau kim sngo tenat su kim tre su ban le kers ajing kersian balik ngap ya kata ka public meeting ke jong te paiba bi kene ken kabang akwa pen i menta kalong ba kene kadai ke nuksa kabang ngi kum ki paiba ki batlat bor ki berit ki bom dan bor panile persya ki ba dan hakabor ndrei kabor kaban penong ya kipat kaban pensosi iki kadai tang da kane galat kaba habaki khot ki wer ban lek sekata ka jing le sungubha ka jongki sekata ka jing khot ka jing wer jongki pakin yo pen pawel ka jong sur pakin yo ai ka jong jing kren ban pen sngo ski pa ba ndrei in le akata rukom ba nginam tre su ban lek te kumju kane ka video menta kane kadur ka bangabu hne menta kanlong kanuksa kabaki MLA ki MDC ki MP baro ki syakri paiba ki baju jing kersian ki paiba ki batrai ka kam gojong paiba ba ka jing sarong ka jing ngomeng jing le behe jong pi ki paiba abaki paiba ki pen i jong kabor pinsel erain briu pinsa pang mensim namar pila juyo ke jing kersian berbor pila juyo ke jing i berbor ndre habaki paiba kim aisu ke jing i kim pen isu ya kataga jing sene api te ngai ba kamensim kapang tena kataga daw panampang kamensim
ban long ubrew bakmen ban long gebrew bakmen ban long ganong yalam ga bakmen ban long kum kita ki brew ki ban yo ya guburam hablong ki basungurit hablong ki ba ye ya ka kam ga ba philasimti hap tre hok ya ka kam daga man sem ka ba hoi ka basungur ka bom dan ka jing le silang khamat ka bom dan ya ka jing nyobeng ya ki barit ki beria te ai skam ba kanek video kala long ka jingkar khu subune ya gitu ki breu ki bom kwa bandu ya ka jingi no pajba ki ba ngop sarong ban yo ya guburam te kindup kala ka bomut bat hakata ka por aba pi kala ka bomut aba pi pidi ka jing sorit ki pajba kin wan mare hi shepi ban ai khuble ye pi aba pi don na ka no jaka ki pajba kin khuble ye pi kin buram ye pi mar pi long ta ki breu ki ba la pen iswa ya kata ka jing sorit pila pen isisha ya kata ka jing tri hok jong pi ya ka jong ka kamram te ngai scam ba nang le shakmat kiba layu i kanek video kin long tagi breu kiba la pay score kibreu kibla start kibreu kibla nang kumno ban penyo biang ya kejigi jong pajba kaba kilas dang bandu no tangkum ne hi kanek video pen kotno se kendo pat phi ha ka wi video